Kajing lej ban pakhang jong gidkhot kaseng New Trap National Youth Front HNYF East Khas Hills District haga step arpundre trik naitung arajar saw yaki kali kamai kibana Assam haga shnong tengar badru ban penpai no yaki kalong ka babakla Henry pat yaka jingkeno hapkeno yaka sarkar jala khamtam yu menteri bat katanat tourism kibla shong klikti halor kani kamat bat kani kalong kat kum ka jingkeno kate seng hadien bakim shim lasngap yaki jingkar pat bat jikpen sngo jongki nongnya taksi tourist ka jingsha penpai no jongki kali kamai tourist nakate ga jaka tengar kabadon kalat bandrung shasora bat kumju shadauki kibade artli ki jaka jongok kai kibaki nongwan jongok kai ki sngotanat ba ban lej kan kata ya kam jongok kai bat haswa kata kala deb ban kata pat ya ki brieu ki badai ki trai jela ki bakamai jakpo dakabanya kali kumban chupin kan mau jan laisien kenti kaseng all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kala deb ban lej yakendo ki officer katanat tourism bat kumjuru bakin yo yakendo yu menteri katanat tourism uba pol lingdo kata haka khandai trik naitung arajar saw bat ka ipat ka baki yo pjang ka dei tang ka jingkular bat klem de yo ipat yakikam Henry tang ka jing thepti ha ka jing yakendo pat uba pol lingdo ka AKM TTA kala dawa bat dei ban khang yakikali tourist ki bawan na ki wei pat ki jela ban kamai ki jaka jongok kai perthei ke jela badru ban pentip baki don hadu lai hajar teli ki kali ki bana shabar ki bawan kamai saho opo ke jela Meghalaya kat baki kali na ke jela pat ki bayo ban kamai ki don tang kumba 1000 teli AA hak bay dei bat kani ka benta na kaliang uba polling do ula syukran tang ki katto kat ni kilat pathai kubor klem dakhot da ka press conference ban werlang ya kilat pathai baro kumta umla ban tip ke katanat jongu kamut ban pentrikam halor ka jingut jingnam jongka AKMTTA haswa kani nakaliang ka AKMTTA kala debru ban lej ekendo yu director katanat tourism uba Cyril V Dingdo bat ban pan jingshai lor ka jing persang jongka Meghalaya Tourism Development Council haringkat bat ka sustainable transport and efficient mobility society STEMS ban penkamai no daki boss na ka benta ban kit ki nongjong kai perthei shagi jaka per po ka jela ha kani ga jingye kendo kani ka seng kala letu ban pensngoi ki jingye ki ba ki nongnya kali tourist ki ba kamai na Shillong Shiguati ki kendo jingye na kapor badru ba kate ka seng kala dawa ba de ban don da ki policy ki banla man khangye ki ni ha ka bai de bat kini ki ke na kaliang president ka HNYF East Khas Hills uba Steve Kariem ulong ka jingwan ban pakhang ka jongki ka de ba ka sarkar kamla le ai bat kentho persha uba polling do ubolong nongilam seng balang menshua kumubriu ba iet menderi ni kwa ba polling do ba dei pe ngani tourism department ba dei minister ng tourism de ngi kwa bu mar menswa ulong briu badan seng balang mo udong dei nong yalam seng balang nangka ba iet kejai benriu de menta pat andau ladan haku suki i kala Hongkong lalong i jai benriu su patio su yangi kejai benriu mo patio su lalong i mender lalong kumta aga jingi jongi nomor ba bale penting kami kita ki polisi ya kita ki tourism policy kamtam gini na jongi bekerdo kam 2 jam nomor dikiwan kamai deki na ko Assam dekiwan kamai na Assam teng kile chadu shaba shadu sora shadu kachabo dan ga tourism ke spot te jongi bre nangi bokli undon kamai shu lasu long kala ga nyingi ne Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya